ki khubor na ka shlem jong unong san hima. Jingplu ki klau ki betap kedega mat ke babun ke lai kran bha khamtam habalanang sakhi ke jingkala ke sun beneng lane ke climate change bat ke jingklut ke perthei ke global warming kini ki lai benai urumpang ulber bat yayong kini ki benai ba mariang ke turkhong bha bat de kini ki benai bagi klau ki betap ru ki sha wiang ding hagi bre ke badusmon de hagini ki benai per em bagi ding ki se ru ki sedang man khilung ki jingja bagi klau ki sha thang dusmon kila sedang bat kani ke juja malau snam hari ni ki benai per em ki klau hasor bat khapsor kumju ru hanong kendong ki dei ki jong ki briu shimet bat ki don ru ki klau bapet bakhmi da ka sarkar ka ain kala don lupa bat pin stomi ki bre ki bathang klau bat ye ki ni la nyau kum ki runar lano ka sarkar kan le da bating e kum ki ni ki bre ki bathang ki klau ki betap klem le perkhat e ka me mariang bat ki basong basa ka hagi bobon ki jingja plu klau ki runar ki yo ya lai loi namar kamdan ke jingle dak bating e ki wat haba ke jing thang ki klau ki betap kade ke bakta hadu kata kata yo khun benreu